hak Dorbar Kerpang ke China Hills Autonomous District Council JHADC hak Neutrek Noilar Acha Apsau Chief Executive Member ba Thombor Shiwat Wanrah ke China Hills Autonomous District Constitution of District Council Amendment Bill Acha Apsau kabeda hilor ke Pynkylla Constituency baru ke Pynkynriah Shnong nakawai ke Constituency syakawai pan yakni ke bill Wanrah hadin bla dep penbait renti bat penbit penbiang dak delimitation committee ke China Hills Autonomous District Council ke bala dep ruban penlong ke cing persengap pajba hak jaka ba fair how benai bla dep hakani ke bill kala don ru ke cing pencai kerteng constituency berem bat ai kerteng dak batmai bat don pat kerteng constituency badang ne kumcu nalo ke cing Pynkynriah Shnong nakawai constituency syakawai pan yakni ke bill netai hak pratrek nailar aracha rapsau Kon ba iet ngi ju shat jing bam man la kasngi hatu ngi la ju perkhat ba kabam kabang ngi bam ka tein em ya kamet jungi mai ngi ju bam kini ki ju ki jing bam man la kasngi bale kene ka jing keliminta ka to ka dukan ration ba penyai uba raju uya thu yanga nrai man ka por yim ju yo ai ka jing bam ki batei kamet ki balong ka daw jong ka jing pang anemia pat ka jing brie jong ki kma ba kumnu ngan lai na kini ki jing stam kong nangkong pide ban penmelin ban bam ya ki jingbam ki bapha hakrukom bam jongpi bunsen ki longkmi bat ki khulong khana ki yo ya kini ki jingpang namar kim yo ya ki jingbam bantei ya kamen ka sarkar kelas dang ya ka food fortification ha ukhau ata mlu kadut bat ka umpnyang bam baro kindon ki jingbam ka bantei kum ka iron folic acid vitamin B12 iodine zinc vitamin A bat vitamin D. Yakini baro kila banyo na kijing bam badi haki dukan ration. Kata kamut ngi dan yu khau 45 babyang bhabat ngi. mai uni khau tu bai biang ba pitharai baro kin bang ban ba mi uni Kon ka fortification jong khau kanum khata ya ka jing mat ba ka jing long jing man jong khau mai karukam ban bu ya ki ba karukam shet pat kala ban pher om dei khon om dan jing pher la da dei ha ka rukom bu ne rukom shet kom ba fi ju shet yu khau ba fi thien kom ju ru la shet ya uni u khau okum ta te khon ka jing bam ba ai ka kwat ka khya bat ka ba ai bor ka met ka phat bat ka bor per khat jungi hato dang dan ki jing bam ba kham bha ban ya uni hoit mai fikran ya ka ba dei sisha Wanrah Shafi Lingba Ko Office Jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya